ka jingja pthei ha police bazar khandailat kabalaja hnin ka janmiet ha ka laipho tarik ukala lungkot ha ka por nriu siteng janmiet layo jingte badai na ka jing pthei jong IED bom ha ka ba yakani la pentikna do menteri ka kampo yeng ka jella uba la kemen rembui lengba na ka Twitter kabala tho ba ka tei ka jing pthei ka dei ka jing pthei jong IED bom balala ban itu ru yaki baladon kti banbu yo IED bom ha ka tei ka jaka bar ka jing toket kadang ya shekman haka wei pat kaliang na kaliang menteri rangba ka jelau Konrad Konggal sangma lengba ka Twitter ulapan ramjur halor kane ka jingja pthei IED bom ha police bazar khandailat da ka ba ongru ba ka jing persang ban wanra e ka jingbam shongsuk shongsngain bat wanra jingma kam dei ka aka henrei ka dei ka kam khaupot suda Te suma ka thei